Sa si simpan lingba gani ka step jogani ka sngi ka baar jogani ka tayo. Gidon ni ka por ka bamanta na ka banta ban sha skor ya ka ktin ga jong ublay. Lingba jogani ka program wan ban mani. Ka banta ya ka bang sim na ka banta bangin penet jingmut lingkot lingba jogani ka step ka bamanta. Ka long na ka kitab Genesis ka nong ka basao kitkot ka bakandai. Teu trai ulong hu kan sa u abel upara jong me u teu layat hu ngam tip ngalong manga uno sumar yu upara jong ngamo kine kilong ki kintin kibangin ya pai ling baju ni step ka mamanta ubriu ulong ujing thau ba compare na ki we ki jing thau ki jong ublay namar udon u ya kata ga jing sngo thu ya ka babha bat ya ka basniu udon u jing sngo thu kano ka bante ya ka jing im bat kano ka ban tei ya ka jing im kita baru kipen ya ka bashabar bat ya ka bashapo jong ka jinglong jong uwei pa uwei ubriu kibala ban pau hakikam ki jam kibala ban pau lingba ka yat ka yeng kibala ban pau lingba ka ktien ka thlik habang ikren kibala ban pau lingba ka jingadei para briu ka jongi bat kumta terter para mensiam bakordor habang ipet sekini kisgi ka bamenta ngiyo bagala don ka jing hiardor hakita ki jing ai ki bakerpang ki jong ublay bat ngiyo ba kilanang du kilanang ja hau briu kene ka pan pau ka jing kedia no ha ka jing dei ka jongi bat ublay bat kumju ha ka jing dei ka jongi ki briu ha ka imlang ka salang ki jinglong basniu hangi ki jing bisni hangi ki jing perkhat bakhem ki badon hangi ka jing sngo sarong ka jing kwa burong kine menta kila penhiar dor ya ka jinglong ka jongi ki khanglat ya ka jing im jongi bangin long kita ki khon ki jong ublay bangin long kita ki bajanai bat bangin don hangi ya kata ka mensim jong ka jing ka mensim jong ka jing suk ka mensim jong ka jing long ka we bat ka mensim jong ka jing kit kli tementa ka khubor ka bang akwa ban ai ni ka por ka long ya ka ne ka benta ka jing thu khana shaphang ukan bat u abel bat ka phang pedeng jong ka ne ka khubor lingba jong ka ne ki kentien ka ne ka dikhot ka long shaphang ka jing kit kli ka jing thu khana shaphang ukan bat u abel ha ka kitab Genesis nang ka basaw khot ka baning kong hadu ka bakhat riu ka long ka bangi baro ngila yo sngew bha na ka por sa ka por lingba kinong kren ki babun nrei ha ka ne ka por ngin khampej bnia e ka ne ka benta ya ka bangin khampasat e ki jingmut ki jongi ha ka jinglong ka jong ukan nadangi pule ka ne ka benta nadu ka dikhot ka baning kong hadu ka dikhot ka bakhat riu ngila ban ong bakadur ka dar jong ka ne ka jing tho ka pen ya ka jing ya huri hura lane ya kata ka jing ka jia hapreng kisi parah ukan ubadai uhnmen bat u abel ubadai upara kene ka jing ka jia ka long na ka dau jong ka jing aingu ka bakila walam ha ublei ngitip shai ba ka jing aingu jong abel kalong ka bala pediang hun da ublei ndre ka jing aingu ka jong ukan pat kalong ka bala kentat mardor da ublei bat kene kala wanlam ya ka jing ya ka jing jia ka bas ngosi ha ka ba ukan ula peniap no yalau jong upara ujong u dei kum kata ka por ba ublei ulawan banwat yaki bat uralap ya ukan bat bu ha u ya ka jing kli sha upara jong me ha ka kitab Genesis kunang balai khot bakhandai ublei ula kli u adam sha medon ka bamut ba ublei utip ba u adam bat ka im kidon hangta hajan jong u tangba kiri pat na u nrei ha ka banta jong u kan pat ublei sum la kli sha medon panban ublei ula kli u kan sha upara jong me kane ka jing kli
ka pau shai ba ublei ukwa ban kli ukan shaphang jong u abel ne ban tip sha e udon nrege e ka bangila ban snot hu hang ne galong bakata ka jingkli kalong knang e na ka banta ukan ba un phla ye ka e ka ba ulale ha ka bari watla ka taru ngin syam bahabaro artli ki benta ka jubab ba ublei uyo kalong ka ba thok bat ka ba bomde nalor kata ngarangin phais ka jubab jong ukan ngin syam bagalong ka balingo bat ka badon jingmot shawe pat kalong kumba ukan ukren farsi namar ka baningkong uong ba tip e shapang upara jong u ka ba pen I ba ukan ula thok im pek hakmat ka jong ublei ka kentien ngam tip hang ne ka pen sisai ka jinglong bom kit khli ka jong u yalau jong upara u jong u hawa uong ngam tip haba ublei ukli u ka jing ong jong ukan ba tip e shapang jong u abel ne ka bala jia ye u ka long ka ba uthok namar ukan utip sai bhai u abel bat u yo iru ye u namar ba u don rengkat lem bat u ha kalingkha habangi pule na ka khot ka ba phra ngilap ye kata kumta kata kate ka jubab jong u ka ba ong ngam tip kalong ke e ba u kentaj mardor bat kalong ka jing bom suit nyau ka jong ukan ye ka jing im ka jong u abel ka jubab ka ba ar ka ba ulai kalong kumba upen ibor yala de bat ublei da ka ba pen phai ka lai ka jing kli bala kli ha ka ba ningkong ulaong hato ngalong manga unong sumar ya upara jonga hakabanta ka baar jong kane ka dikhot ngi syam ya ka jing penon kam ya ka kentin nong sumar da ukan ka jingmut jong ka galong ban pek ban khmi ni ban penne te kumta kane ka jubab ka baar ka bal ai da ukan ha ublei kam theo tang ya ka ka ba uyale persha ya ka mon ublei ndre ka theo kham tam ya ka jing bom kit khli jong u yala upara lajong kalong ru kadus tur hakinong Israel hakitu kipor bagade ka kamram jong we pa we udkhot jong kaying banyarap bat banyada ye gidkhot jong kaying ka jingle jong ukan kalalong kumbala pendu nela ya idlat ya taka an ka riti ka dustur ka jong u namar ba shim lakmi la pek ye upara lajong da ka ba peniap ye ukan ula kentaj yala de ye ka jinge de sipara jong u bat u abel bat ye ka jinge long ga we hapo ka ying ka sem ka jong u shim don ka jing kit khli ya ka jing im ka jong u para la jong penban u dei ma u ban hap ban kit ye ka ta ka jing kit khli na ka jing yap u para jong ukan klem ka jing sngoram klem ka jing ting klem ka jing sngorit klem ka jing kit khli ula yeng bat ban ai ka jubab ka kum kata ya ublei haka jakab un perkhat ne ban kren ne ban jubab da ka muai pat hato ngi don na em ka jingkit khli na ka banta ki longdin hato ngi don na em ka jingkit khli na ka banta ki para hato ngi don na em ka jingkit khli na ka banta ka lawe ka wan sawan jong ka jing im jongi habangi phai ka jinglong jongi ki gisam habangi phai ka jinglong jongi ki balang ki bangi don na em ka ne ka jingkit khli na ka banta ki para ki jongi ki ban bot ye ki dinjat ki jongi ublei kurkhu na ka banta ka burom ki jong amen sashi sin pat atrai lung ba jong ka por ni aingu yame ba mem shimla ino ka jing im ka jongi ngilong kumne atrai ka mangilong de lumba ka jing ka jing isne ka jong me ngilayo atrai ni khubor ka balingkot lumba ka jing im ka jong ukan baru abel ka jingkit khli ka bala penkup ha u kum men kalong atrai ka khubor ka ban ai ka jing hikai ka jing im ka jongi kum ki khon ki jong me bangin don ka jing kit khli ha ka jing im ka jongi ru na ka banta ki para ni ki long din ki manden ki jongi snap atrai jing dwai jong shukri jong me na bare tang kerteng ka jong me jisu na dwai berngapan amen